kam dei banja no na ki jing mujing perkhat ke jongi kam dei banja no na ka ban sem ka dot ke jongi ngin yai kan mau ba ngin yai puson ya ka ai ka ba ka sarkar kala le don bor apa kani ka jaka ka jongi kala don kam ya kita ki bor polis ki jongka ya kala don kam bakla ya kata ka bor ka jongka kum ka sarkar tan na ka bentah ban penjob lani ban pen seiso ya kani ka public hearing jong kini ki company ki bawan na ba ka sarkar nang kong nang chap na kaliang ka jonga kumu president jong ka Giant National Council na ingu ya o try nang pedim jong yu Jesus Christ bara ka bor ba ka jong ngalala ban hakmat ka jong phi kinong song sinong jong ka bri nyu trap ka kubar ka bang kwa ban pha shepi ki parado ki prasnam jong tolong halor ka public hearing jong ka Shri Siman bapila yoi bapila sakhi nang ba kilat pathai kubar kagni ki sengi ki bnai ki balalai no ni na kalian kajan si rengkat ke jeng trailang bat ki wai ki seng halang nila yakun nila pensawa ya kesur ke jongi syaka skor jong ke sarkar bat kum juru syaka skor jong ki banyak khmat ya ka JHADC bat kum juru pilayo I ha ka por ba chief minister badan buram jongi wan ban play ya ki mau norim na ka benta ki development syaki than ilaka su tengah na kaliang ki try jaka ki badon ya ka hok ka jongki ha ulum serman ila pen snow sha chief minister badan buram jongi ha ka baidai ba ka jing sha yuroi ba ka jing sha la bor ka jongki ha ka ni ka company da ka jing try lang bat udaloi jong ka ni ka ilaka bat ki wai ibadai ki agent jong ka ni company ka ba pen snow si yangi kum ka JNC hi ka long tang ka wai ka norim bah ka jing shishahi ka jing yakhi ka jongi kamde anak benta ban persya ya kane ka public hearing mane ban persya ya kane ka jing thmu jong ka sarkar ban wanra ya kane ki company sha kane ka district ka jongi hendrai ka ba hakmat jong kane ka jing yakhi lane ka jing persya ka jongi ka lor halang ka hok jong ki pai ba kumba pilatip ban aki por sa ki por ngila jupun pau ba ka jing yakhi ki jongi ngila jupun pau lang ba ki press statement ki jongi badaki spa mut tinong shong jong kanega ilaka nong kle bat kum juru ki bana bar ilaka ki don ya ki jaga ki jong ki haune ulum serman bar ki don ru ya ki land holding ban pen shisha ki long try ki jong ki ya kanega jaga bat om tang kata phiti bru badaki spa tali ki long ying ki rep ki riang haune ulum serman mila ban ong no ba une ulum serman ula dei no jakpo jong ki spa tali ki long ying jong kanega ilaka Henry kat sebangi pai ni iba ke jing khang kala khang lut yangi nila pen sngeu shaki bor ba halor ke ni ke jing jong kini kinong shong snong jong ke ilaka nong khle Henry don bayo sngeu don ba sngap yangi bar ngiyo jing tip bah ke ni ke kenti kane ke Shri Simen lang ba ki agent ki jongka kala persyang ban thit ya ki parado ki prasnam ki jongi hakador ke ba shejar hajar we ubrio tang na ke benta ban pen bun pai ha ke ni ke public hearing khnang ba ke ek ban pau sha ka parthai ka long ba ki bun ki nong kershan phi kini ki company ka la pandon kam da ka bor jong ka spa ka jong ka bar ka bas ngau phla shushu hamne wat ka sarkar jilla lang ba ka police department ka home department ka la pan bun ya ki pulit hadu kata ni yo sneu bar ki hajar mut ki police ka sarkar kan sapha na ka banta ban penting kana ba ka ne ka public hearing ka dai ban yaj bai shakman kane hi ka baja po ka district ka jong ngila ban ong ka dei ka jing yuroi na dei ka jing sha penting pen smith ka jing sha penjar no jong ka sur jong untuk orang li hadai wat apa deng kini ki jing shitom ki jing tunju ki jing sha penting pen smith compare ladangi ladangi hap na ladangi yang ladangi job na ladangi rem hadai ngi kum ka Giant National Council ngin kumbang ila kular ya ki try jaka ya ki nong rep jong ka ilaka nong khle bangin nyai don rungkat bat phi bat adu kani ka kanti rumi pha kani ka kubor langba kani ka video bangi hi kum ka jan singin yang scam langi job bat langi rem lo kam lele handai kani ka jingle jong ka sarkar jilla na ka daw jong ka Shri Simen kam dei banja no na ki jing mujing perkhat ka jongi kam dei banja no na ka ban sem ka dodot ka jongi nin yai kan mau Pak ni puson
ya ke bagi sarkar kala le don bor apa kani ke jaka ke jongi kala pendon kam ya kita ki bor polis ke jongka ya kala pendon kam bakla ya kata ke bor ke jongka kum ke sarkar tan naga bentah ban penjob lani ban pensesok ya kani ke public hearing jong kini ki company ki bawan naba ke sarkar bat kini kinong ilam jong ke ilaka nong kle kila penpat penpera kila penyesok kila kuat ban ra ke jingi senam hapdeng upenar baru penar lani hapdeng ujat benriu kasih penar jongi tang naga bentah ke jing mentoy batang naga bentah ke jing kamai spa jong kini ki beriu banaba habang apet ya kini ke jing donut ke jong kinong mi khmat ke jongi kapan kemau yang aya ke we ka story ke bang ju lap nak ketien ke jong belai hak ba Moses ula late shauni usim pharo ban kerpat yauni usim bon ailat ya ki khun Israel bakin late money ya try ublay jongki kan de ublay balapan ya kan ka donut jong ni usim pharo khnang ba ublay na ban le ki kamba ki kamphala ki jong u khnang ba ni khnang ba ki jat bendu Egypt ba uni usim pharo kin tip ka bo ka jong blay tengi kum ka nakalian ka jonga kum presiden jong ka jan si bare we nu kon kristan ka wana ka jumur ka jumur khat ka jonga bayok le se kani ka ka de ka mon ka jong blay pan pen ka don jong kini kinong mi khmat ki jong khnang ba kim yo i ya ka bor ba ka jong blay balada kani ka jingi khun ka jingi le ka jong ka pan sum ha ya blay ni ka long ka kum ka mon ka jong blay nangit skem ba omdon kita ki du riau saw omdon kita ki lumba ki bala ban khanglat ya ka ba blay ulah temu bang ingin skam bau belai bangi mane ublai bangi syakri umjo ina yangi kan kum kesenghi berkum ki nong kersan ya ki ilka nong khle bade ka ilka sutengah ka bamat de ka jingsha kini ya upur usamu jongka ni yang tang ha ka wei ka nong rim kata ka de ka nong rim jong ka jingai ni yang ha ka jingai bang ingin skam ba lada ublai udon rangkat bangi mano bala ban nyela persya bangi bat ngitip syairu bakam long ke basuk banilai persya bat ke sarkar handai ikwa ban pha ke message ke sarkar bangi hi nimdan kata ke jing thmu lene ke jing angnut ke jongi lene kata ke intention ke jongi banilai persya bat ki bor jong ke sarkar handai ke nong rini ke jongi ke long ai ya ke hok jong kitra jaka bat jong kinong rep lene ke sarkar ke kwa ya ka chong sup chong sai nya po ke ri ke mulu ke jongi kam tama po ke ri jeng ka bagi ke jongi ke sarkar kala ban pendon kami ki bor ki jongka ban yuroi ya ka hok jong pai ba dengan pengkemau ya ka ke bajah po dali ha ka ba union minister ru ban pendem ya lade nama ka jinga teli ban katuhi ka sakhi ba ka ke bor ka jong pai ba ladangi long ka we ngi kwa ba ka ke bajah po is dain hill district po il ka nong khle kan pen kendit ben riu yangi kum ki khun ni hajar jong ka beriu nyu trap ban ngi long ka we ngin klet no ya kita ke jing snyo ya pher ki jongi handangin nyawan ka we kum ka jat bin revenue trap na ka benta ban penne pensa ya ka hok ka jongi ya ka jinglong trai ka jongi ya ka khendeu ka siam hoi ni snyo thu bat ni tip shai ba ka sarkar hi ka don na kalian jong ka shri simen ba kani hi ni kum ka jan singin ya pan kan mau ya opat ba ya ka ka ba ka sarkar ka lele ba lada kan don ka do ka jingje ka ba snusi la shai ka sngi ka jing ba khli kan debe ka jong ka sarkar bat ni kum ka seng nin yang skam bagi kwaru bagi produk ke prasnam ke jongi khamtam ki nong shnong jong ka izan jahil district kini snok tilang kini mi na ka jing shlur kini mi bat ni ne teli lang ka we bandawa ban penyo ya ka hok jong kinong shnong jong ka ilaka nong khle bat ban penyo ya pul usam jong ka ilaka sutengah da kini ki kenten ai bo belai badan bor belai bu imbad belai bu shisha unyai don rengkat bagi kerpat rui ki para dok prasnam ki jong hakaleng ke beri nyutrat bawat la khla bani don lang bagi ron do pin bu yang ya haka jing duai pin mau ke jing le ke jong ka jing duai ke jong pi ulai undon kat lang bagi bat filang baro ko le shibon shi jangu